Haduk balat shispa san pongut kibriu gilangat ha kajing Mynsaw na Jingiakynad Hapdeng ki Nongiakhih Persha jong ka Palestine bat ki bor Pulit ke Israel ha kesngi thok ding belala hajan Al-Aqsa Mosque ha Jerusalem. Kata kajaka ka baju sakhi ke jingi snam ha ka basdang jong ka le niam Ramadan jong ki pat Muslim. Ki Pulit ke Israel ki laong beri ki pongut ki beriu ki belaka durkhmat ki lawantur Shah Al-Aqsa bathang da ki bom pataka haswa bi ki pat ba ken thermau naphang sha ka ken ro ka than sep ngi ya ka blashim ba ka te ka jaka bekentang ba ki jiu ki ju penlong jing dwai. Ki sakhi ki la ya thu bi ki nong Palestine ki la thermau persha ki bor pahara ke Israel ki bla pen phai ki la da ka basiat ki kuri jiri bat ki le er pen sat khmat. Na kaliang jong ka Red Crescent ka Palestine kala ong bakila don kumba shispa san phulai ngut ki breu ki bla sha sumar hapo ki hospital bada ki phongut ki weipat ya ki bla sumar hakate ka jaka ya ki Jingiakynad na kaliang baki bor Pulit ke Israel kila ong balai ngut ki he Pulit kila ngat ha ka jing Mynsaw. Kumba saus pa ngut ki breu kila kemno ong ka Prisoners Club jong ka Palestine kani ka Jingiakynad kila wanja din lai tayo bala sakhi ka jingi snam bishir khay hapo Israel bat hagi benta jong ka West Bank kibla kurup da ke Israel. Kata hadian ke jing le niam jong ki jiu bat ki Kristan kila iting khu bat ki jing sedang jong ka le niam Ramadan bat jong ki riu nget Muslim. Ka Al-Aqsa ka de ka jaka kentang ka belai jong ka niam Islam pernah kaliang jong ki jiu kilishim ya ka ne ka Temple Mount da ka bakadaw halor ki atli ki temple ki ba shisien ki dan hakte ka jaka. Na kaliang umintri kambari jong ke Israel uyari lapit ulong bakane ke jing le niam jong ke jing lat Ramadan bat ke Easter ka day ka dak ka baidan lang ya ka ju ka benta.